Ta hakani ke porpat ngini pet biang ye gani ke Jingai kabangala sedang hakani ke voice message ke beladap bagata gadai ke Jingmut ke jong wapstul Paul yau new shakri uba iet jong try uba keteng utimoti ubriu bukrau baru briu uba dan ke jingkhat ke bekerpang no play wapstul Paul habu ai gani ke Jingmut gadai ketien ke ba dan jingkit kle ketien ke ba dan nongrim ketien ke bekrau palat ke badan ki Eiki beri apa jongka ya ki bangin ya keren bah hagani ga voice message ke ban ruspa katwe minta gesngi ngala keren syapangani bat ngan puli biang ke siti ke banengkong ke jong Paul show Timothy kalau nang ke balai na ke dekhat ke bekhat sau hadu ke dekhat ke bekhat riu ngini puli ya kini ki eiki ru ngat kho ame lang kermen ban wan shen ame Henry ladang atut lani ladang slam banwan ba mentip kumno ki briu ki de ban le ila de haga yeng jong play kabalong ka balang jong play uba im ka rigid bat ka nongrim jong ka jing shisha bat klem ka jing side ka ba kraw ka jing mayan ka jong ka niam play utaw bala paw aga do bala sanaw mensim bala yo ideki angel bala yalap pedenggi gentle bala nget haga perthei bala priang haneng haga puram de pisipuli tang ya ganero pisngo tu adukat no bawa Paul udan kata ke Jingai nau mensim jong blay ka ba kraw palat bau tu tang kini ki alai ligi dikhat kala de ka kentien ka ba he ka ba jrong ka ba yar ka ba jeleu ka ba ngidal kamban krenika ban penshan shi ki brio yakini ki eki te de ne ka ta daw nga kwa agani ka por bangan krenika ne ngala kren ba wapso pola bu a Jingmut yo Timothy kwa eki brio ki badana po jong ka jing shikri ka balang ka bodan wala danga sleman wan nga kwa bangan ni thu imengan a Jingmut mamendup tip kumno ki brio ki sngot ho ia ka jing shikri play badi ki eki bakin jaman sim kham tamru ia ka yeng ka jong play dangala pen iba ka wapso Paul upenan kam ia ka balang kum ka yeng jong play ka pamot ka family ka long yeng long sem jong play nga kwa bapin pet bahaya ka taba ka balang kam day ka jaka ka bangi shulet haga bangi ya bon brio bangi ya shongang ta bat ngemya kendo ngemya itho ngia pet mat dong penmani wei kata kam day ka balang ka day ka jaka ka balang ka family ka day ka big family ya ki family sebaro dengan kuat mentagi sengi bangan num keren syuk kita nama ngalah keren ka baar ka day ka rigid ka ba kershani ki brio ki badana pedeng ka duk ka kerdo ka kershani ki badana pedeng ka pat ka pra ka yang man kershani ki badana pedeng ka jing sa marway ki kun sweat ki rangli ka kershani ki badana pedeng jong ka jing hiar jong ka jing laman sim ka kershani ki kata ka day ka rigid ka balang ka day ka rigid ka balai ngan keren biang ikani mentagi sengi ka baong ka balang ka day ka nongrim jong ka jing shisha ka day ka ketien ka ba kraw palat ka day baka balang ka day ka nongrim jong ka jing shisha kanu ka bam shisha kamla ban yang ha ka day ka balang ka ba shisha fi ujisu abu kurani ka balang ukurani ka banget kurani ka building kurani ka kerteng ukurani ka banget baga balang ka bautrai ola siuspa daga dor ka berem ban ka kwanga nong fi ong yu Timothy ikini ktienu polwang ka de ka nongrim jong ka jing shisha kamut ka tu ka jing shekri ka badon ha ka tu ka jaka ka begitu ki priyo ki bala mi no na ka perthei ki bala wan ban shem yu Jesus Christ ki ya don lang tu ka jaka kamut ka tu ka jaka ka de ka bom dan kendiat ru ka bom shisha ka bom dan kendiat ru ka balam ler ka bom dan kendiat ru ka ka basulong perthei ka balong kam perthei kam dan ang ta namar ka jing shisha ka ba ka ketien ka jong play ka keren ngan pen ipi na ka Bible ba ka jing shisha ka de ka nongrim ka ba ka Bible ka kwa ingi bangin sngot ho ba bangin hikai fi ka balang ngan ong fi ka balang kamot ka jing shakri play lada kam day ka jaka ka ba hikai ya ki priyo
ia ka jing shisha. Kabam yalam ia ki brio shaga jing shisha. Kabam keren bet ia ka jing shisha. Katakam dega balang. Katakam dega kenja club ayure. Kataka dega jaka ka bagi brio kishu sulap miat ongno. Namar pinyo ki brio nda bagi dana ka jaka ka bagi balang kam simpen nong rim. Haka jing shisha. Finyo ka tuga balang kam poisinu shanuru. Kamla ban pen ki kut jingdom kamla ban pen kala ya ka mok ongno da ki kintin ki weipat ki jat ben rio. Ki weipat ki jat ben rio ki bam nget play. Ki num hiru ban nget play ha ki yo iya ka bam shisha bagadan ha ka tuga jaka jong jing shakri. Na ka tuga daw nga yo iya ka ne bau pola bau tho. Ya ka shiti ka jong u show Timothy uang ha ka shiti ka ba ar ka jong u. Kalanang ka ba ar ka khat ka ba khatsan uang igini kikten sngap ngan puli uang to persyang smart ban IT LD bala pediang hundo blay kumunong tre ubam dan ka man ran ubaya sambet ya ka ktien jong ka jing shisha fi ubaya sambet ya ka ktien jong ka jing shisha fi ka balang ka de nong rim jong ka jing shisha. Kamat ki brio ki badanang to ki bahikai ki bayalam ki nong yalam ki badanang to ki te bandai ki brio ki bashisha ki balamat ia ka jing shisha ki balatip ia ka jing shisha ki basngau tho ka ka jing shisha ki bayang bet haga nong rim jong ka jing shisha fi ka jing shisha ladangan syong bet ka jing shisha na mga ladep keren ni kani tinga kwa mangan penkin mawi kani ladang keren ka jing shisha pida pen skill tho igani gawai ka jing shisha number 1 de Jesus Christ ujisu de shisha wan chene ga perthai uyang ba ga jing shisha tiang ga sanran la gi thot uyang ba ga jing shisha tiang ga niam jiu ga to por tiang ga hima Israel ga to pa tiang ga hima rom tiang no ya noro uyang ha ga jing shisha tiang pilat tiang ga jing sempat tiang wa ga jing yap namar udai ga jing shisha ujisu udai ga jing shisha uang ya la dia ngalanang ka bakhat sa Yohanes ka khat ka benri uang nga ubalong ka lenti ka jing bat ka jing shisha na kwa nganong ifi ga ni por la da ka balang kam yang how Jesus Christ bet aga jing shisha kanum pa sinu shanuro ujisu uang ini kikten uang aga gospel ka Yohanes nang bo pra ka khat ka balai pu ar wang bat penyo itu ia ka jing shisha bat ka jing shisha kan pelat no ia pi ki jiu tu por ki farisi ki dom yu jisu ki ang menung ilang merau balai dan kaman pelat ingin mangi klem long merau pi adu mentagi pergi sengo ko bagi lai lo ndrei kita na ka jing long merau jong ka pop namala daga jaka chong jing shikri play kam dega ba kren ga jing shisha ki briu kim itu ga jing shisha kim tepru ba kidana ga jaka ga ba ma bar kidana ga jaka ga balong shukor ga ba sha shukor nama bamdan ba kren ga jing shisha aingan ong pe ga ni ga por ka prthai kam dan ga jing shisha mdan ga ba shisha mdan ga ba jing shisha gi news mdan ga ba shisha gi kat khubar mdan jing shisha ki ha ga no ka ba pio i gi YouTube channel kam dan lut ga ba shisha ngani tuipi kadai bet tangu Jesus Christ. Balingo ang kumta namar kajing shisha wong bat pinyo itu igajing shisha. Nan gibri ba persyang man len iya gani gajing shisha len you Jesus Christ. When you Jesus na gajing sang. Stang man kren ika le ika wanra ika bagan japertai. When you Jesus. Pinyo iyang ta ka kamdan ka basisha malara kamdan ka basisha kamdan eru am ko bamento yang ta fitibam ujisu wang no haga jingi dei bat baru mensi makho wang haga gospel ka jong Yohanes kal nang ko bakhat riu na khat ko bakhat lai wang tien dalawan umensim jong ka jing shisha umensim makho ru de umensim jong ka jing shisha unyalam siga jing shisha baro pet na puli pinang ni na Bible
Lar pikwa ban shikri u blay pimla ban shikri klam men se mkhoj baru men se mkhoj un yalam pi shikajing shisha uang kumne hagalan ko bakhan riu jong Yohanes ngan puli ni ko pol ga khat ko khat lai ngap ngan puli wang hanre ndalawan ma u men se mgajing shisha ken un yalam pi shikajing shisha baro shakajing shisha baro Namar unum kren na rin rei ek eru kat ba unios ngau un kren ba un pau pi ek eru ke bansawan un penan buramingan na ba un shim na ga jonga ba un pau pi pina puli ga ne ga mot umen sim khot jo blay aba utrei ha gi banget ki ba shisha un yalam ki shi ga jing shisha yalam shano un yalam shu Jesus Ununu bri wisham shisha yo jisu umat ye gajing shisha gajing unlap bau jisu de shisha daudan gono ko ba yele ko ba lam ler ko ba thok ko ba shukar ko ba kumnu kum tai ko bam tikna nda pila sham shisha yo jisu pisngo tho bau jisu de jing shisha ngamla ban ba tai lut pin rai dan kaman sham yo Jesus Christ Nakataga daw na pipuli yung gani habaw Jisu yung kren bat katuga ng Samaria hapo ka gospel ko yung Yohanes ko ng Basaw habaw siyong hapo katuga pung ko yung Jacob nakawan gani ng Samaria gabriyo ko ba doon sangot kitinga uya kren bat ka diyan ba wala yalami ka siya kataga jing pinpaw hagaba ukwa ban piniya na diya baw day Messiah Uang yang ni gabriu kan si puli tangi kan ni bayo Islam uang kumni uang agalan ang kabasaw wa khat ka ba arpo ngan puli na khat ka ba arpo lai arpo art ang ni puli uang yang ni kiktin pia mani blay kat kumia ka ba pimtip ngingi mani blay kat kumia ka bangitip na ba kaching pinim ka lang nagijiw siapa uang ni Hari ka por ka jaba ka lang minta kenya bagi nang yamani blay ki bashisha kenya mani ukpa ka mensim bat aga bashisha na ba ukpa no uwan ye ki bakum kita ya ka ban mani ya u Nailit watch Jerusalem nailit watch Samaria na Yakob ye ki jingin seng kani ka kantay wat bat ka jing im ka bamlong do kanang kop yo Jacob kadang kop yo Abraham kadang kop ya ka jaka syakri blairo bat ka jing im ka bamlong dan gibriu ki babat ka jing im ka bamlong dang kop ya ka balang la jong dang pensani itai jing long balang ngamong ni ba pin benye ka balang la jong ni pin benye ka balang gibriu ngam dan ni ba ni kren ni kita hey the pay bahaya la di Baga balang ka jing shikri blay ka day ka jaka ka nongrim jong ka jing shisha. Na pila sham jisu shisha ka jing im. Na keren lang ya baro ani. Na pila sham jisu shisha pinsa yo ibo jisu de ya baro. Mdan ka bakirpang badu Jesus Christ. Mdan ka jing iper badu Jesus Christ. Baro kibala sham jisu kisngot ho bagi day ki kuon jong blay. Lara bidang sengaw kerpang bidang sengaw laga jong pimpat shem jisu. Namar u jisu u ong ye gani ganong Samaria. Nga ong apa. Wat la kajing syakri blay kadai ngiye syakri kat kumbang ye tip. Ukuran ye gijiu uang ngiye syakri kat kumbang ye tip. Pipi ye syakri klam da tip uang. Ukuran sarong ha kaliang ka jing tip. Riu ang kapor ka jabal ka lang mentaken. Bagi pa mani yuk pa. Kin mani uang ka mensim. Barang ka basisha. Kamdan ka to ka le mele. Kamdan ka to ka banabar. Kamdan ka to ka basu put on. Basu long superficial. Basu kup na jerong. Basu long artificial. Ublay kwa igibriu. Kiba syam yu jisu bagin syam. Ia ka nagajing shisha. Bakimla siya ban put on. Kimla siya ika ban pong na jerong. Ban syukup na Lord dengan niam. Ublay kwa ika basisha na doga donot.
Fi perkat ega beshisha bagadano jo pipi mut shisha ya kaban shekri blame dan ka kwa buram dan ka kwa spam dan ka kwa buram ka modang ka hanga manga kam dan ka jing le try kli kam dan ka jing snowmeng sarang kala yap lut haba pisham jing shisha fi ka jing shisha ka dai ka wain na ki subject ki bakrao pala ka Bible ka jing shisha yo igene ka tien ba ka balang ka dai ka nongrim Chunga jing shisha. Hato pile jing sang bi shonga ke jing sang ba bidon. Ki krane ke jing shisha. Hato orang ke jing pen pau ya ke eke ba shisha. Hato pi sngal tho ya ke jing shisha ke jing. Na ke taga dao nga sngal tanat eke ne ke shithi ke ba pol tho. Yau niu shakri bu krau jo play. Utimoti. Udang. To men persyang smart ila di ban IT liti. Kumunong tray bom dan kaman ne ran. Ubay sambet ya ke ketien jang ke jing shisha. Da pikiran ni ke jing shisha. Pinyo i kabam shisha kamla syang. Hendrik kaba shisha kadan jing debat kaba shisha. La pia ia ke jing shakri blay. Day tang hagan inga nongrem bagata ka day haga jing shisha. Baka jing shisha hi kamla bandan jing debat kabam shisha. Tenga kwa babin sngot ho igane. Baka baningkong ngasubuan ra shwa igane ngani kapor kabawa supol tho Timothy wang. Baki day ban tip kumnukin le ila de haga yeng jaw blay ngala kren baga day family. Kabaar ka day ka rigid. Berkepalang ka day ka nongrim jong jing shisha. Na fiyo i ka nga dur. Pinsa yo i ka jing shakri play ka ba shisha. Lada fiyo i ka nga. Lada pi shay ka nga mga kren. Kani ka la biyang ban pinsa to iya pi. Iya ka jing shakri. Haka bakum ka no ka jing shakri pidan. Haka no ka jaka pidan. Dan gibriyo ki bala tip. Iya ka jing shisha na kitin ka jong play. Rekim treban kongo iya ka ta. Nama baki tiang iya ka. Yanur yano. Dan gibriyo ki bala snut ho iya ka jing shisha. Baki lamat iya ka jing shandray. Kimpat nut setia iya ka ban kren iya ka jing shisha. Menurut ia iya ka jing shisha. Nama ka kata iya ka puram priyo. Nakuha nga nong ni fiya ka ni ka par. Kin mau aga sengi ka bakat do. Na fiya hapan iya nga kamat jong play. Mdan niam, mdan puram priyo, mdan spa, mdan bayang, mdan basem, mdan ulak, mdan kelak, mdan men, mdan para, mdan bestor, mdan padar, mdan bishop, mdan basan, mdan rangba balang, mdan manu-manuru, mdan usamla, mdan kesamla. Kibla ban yang kenat jong ublay bat pi, ban yang lang bat pi. Marway pinap yang badu jing shisha. Bat nakitagadaw tungin na perkat bahaba wap sa polwang. Ay baki banget ki day ban tip ya kani. Baki day ban shakri ublay. Baka balang ka day ka family. Kabadan ka jing iit, kabadan ka jing along kaway. Kaday ka rigid, kabak krisyan ni kipriyo. Bat kaday ka nongrim. Jong ka jing shisha. Balay ka balang ka kraw, kadawa day, baka doon ni kata. Jisu ang ka gospel ka jong Yanis. Amap nga, ka gospel ka jong Matthias. Uong, yo Petras, ikinikitin. Ko simanu kon jong chuna. Kadobat ka snam, ka klempen pao, ikatame. Henry ko pa jong ababadeng. Meme de Petras, Henry Lord jong ni umausiyang ang tayo ka balang. Bat ki kردop jong ka dujok kinom lai ka. Fitip iya ka balang ka beshisha ka jong try. Dan bor jingdom ha ka pertebra ka way ka balaban job. Ka balang kan job ka way si. Kalayat ya pedeng ki jing pen kordit bat lami ki riu kraw pertegi bamut pan pendu jaj. Iya ka balang. Ka bamut iya ki banget iya ka nigi jing lang kristan.
Dan bala namal kadai katai ka ketien ka bu jisuang ngan tei ka balang halor jonu mau siang kamut hau Jesus Christ bat ki kredap jong ka dujokin namla dan bala ia ka jing shisha anam dan bala ia ka jing shisha kan yang aku isi takadab ya ban perkat ba haba bishakri play pejo bidana ka jaka ka bam shisha bapi persang ia ka ban mingle ban ni klet lang bat ka ba shisha kamdan jing de yeru yam ka ba shisha ka bam shisha ka long la ka jong tangi ni pule biang ia ka sithi ka ba ar ka jong Timothy ka de ka ba snot nat palat ka ne kadai ka bamayan na takadaw nga kren jrong ia ka ne namar kadai ka ba snot nat palat ya nga fi ha ka ne ka Bible ka si jungi ia ka ni na jrong jong ka ne ka lanong ka balay ningkong Timothy ka lanong ka balay na khat bakhat saw kan riyo mga pule na jrong ka tho ka jingmayan ka bakraw na takadaw fi da u kinong tho ka Bible ki snot ho ban bo da ka ne ka heading ka jingmayan ka bakraw balay namar kadai ka jingmayan ka ne pet ni pule pat ika de khat ka ba khat riyo wa kom no but klem ka jing ye sat ka ba kraw ka jing mayan jong ka niam ble fitip ka mot ayu ka ne kanang ma pin shai gini gi jing tho shrum ngan pin shai shwai ka ne but klem ka jing ye sat ka ba kraw ka jing mayan ka jong ka niam ble fitip ka ne ka mot ayu kani ka jing tho ang ne ka jong apostol Paul ka mot hakitu ki por nadu kitu ki por hadu menta kadang kejingnya saat kejingnya niak kejingnya yet kejingnya research kejingnya persang ban penram ya kene kejing mayan ke bakrau jong kene kejing peniang kejong play ya kene kejing syakri kebelang ke met jong try ni ke pertai kawai ni kejing saat kedai kejing saat yo jisu ukon jong play mdal bala pepang ki saat ya kai ya ke jing wan long briu ke jong jisu ya ke jing mi pat jong jisu ya ke jing ma ya ke jing long blay jong ki saat ya tabat u ap supol to ne klem ke jing saat ke bakrau ke jing mayan ke jong ke niam blay kamat dan kam de bende ya saat namar piaban tip bagane ke jing shisha baru sekeren ni gini kitian ke bakrau palat syabhang u Jesus Christ Fide nek takadaw buong ka nong rem ng Jisha Ukraine no Ukraine o Jesus Christ Ukraine o Jisu uang kumno yo Jisu ni na pipuli uang gini kitian ngap ngan puli uang uta upalapaw hagado gini kira ni kita kawai din kawai uta upalapaw hagado balaksan hau mensim balayoi daki angel balayalap apdeng gi gentle balanget aga perthei bat bala pediang haneng aga buram kadai ke complete ministry na nga bo de ketin English kadai ke jing shikri ka bapura ka badapura ka bajanai ka jong Jesus Christ na do sedang hado bo na kiyo siya Pi hang ta fi su ige jing mayan jong ige jing tho ga jong asu polwang ubalapau hagado ngini kere ne kata men ige singi ubalapau hagado fi don ki brio ki bam da keren e ne ige jing pau jong jisu hagado ki do ong bau jisu la de blay ne takadau ula don na do bampat seng nong rem ne ige perthei ula don na pa te balai pindi keren e ige ne mau jisu la dep dan ula ban wan ga rukom go kom no nga kwang an ong fi what yat like nagi nigi jing tho ki bangan sa pen i fi bau jisu ula pa au do wan long do
Sngosi ban ong badan Gibriyo gi banyaw benye gane ga jingwan long do ga Jesus Christ. Don lele gi bada kren ro gane. Mde bakim nge Jesus gi lap Jesus gi sotana Jesus. Tamba ki yaj laj gane ga jing kraw jong gane ga jing mayan. Magkata ka day bau Jesus ulapau hagado. Fi finda puli na ga Bible ngan puli fi ga de ga par. Snap. Yohanes gini puli ga lanang ga benengkong ga khat ga benengkong. Pet kong kumne. Haka ba benengkong uladan uktien. Bat utau uktien uladan baru play. Baru utau uktien ulalong play. Kamu ujisu udai uktien jom play na do besnang. Nadu bampat sang nong reme ka patay. Henry kadkhat ka ba ar ka ong uni uladan na ga ba benengkong baru play. Da u lalong ki eki berobat klema mshim lalong ki eki rugi belalong. Ha uladan ke jingem. Bagata ke jingem ke lalong ke jing shai jing Gibriyo. Bat kata ke jing shai. Ke shai ke badum. Dari kata ke badum. Kam tre. Ban pediang ika. Ngekuangan penifi ke ni. Bau jisu. Wan siya ni ke pertai. Uday ublay. Andai wan ban kup. Ia ke jing long do. But na wan ban kup ia ke jing long do. Wan agarukom kejong kulung bapun apa ke kepo jong Gibriyo ke Mary ke Tesati. Fidina ke daw ngekuangan keren beria ikan ni bapin syai. Pet ngan penifi nang ni. Matthias kelenong ke benengkong khat ke bar puai. Kong kan karu yukun. Amen khat ia ke kerteng ke jauh. Ujisu. Naba unpen emme Gibriyo nagi pop jongki. Ngan puli susu ko ong lale ikan ni berot tiba kumta un pendap ita bala ong dong nong itu pau dong. Hakmi kata kata setikan pun kon. Kan karo yu kon bat kini khat ika kerteng ke jauh. O Emmanuel kabalang kabala batay. O Blaylem bangi. Walit nyaw benye kata. Walit keren. Walit penihar dore kata. Bagani ka ka bau blay ula plan na bam jukut. Bau Jesus Christ. Unpaw hagado. Yak kabala penpaw daki apostol ini. Daki prophet menjua. But mentang keren yu Paul abu keren yu Timothy wang. Ubalak paw hagado. Ikan ni keketian. Kabang kuat ban keren ni kepor kadai. Nai ya. Sulang na selang kuat finda. Pinda ngam jeliw ini ketian bang. Ubalak paw hagado. Uwan paw kumno. Uwan kumkulong. Kadang mystery, kadang jingmayan ke bakraw basong Paul. Habau toy kadang jingmayan bakraw mut ikata. Bau jisu abuan pau kadang jingmayan ke bakraw. But ia kadang jingmayan bakraw Gibriyo kim tre ban sngot ho kim tre. Ang bet no da ko ke kentian la len ia kanero. Dan kita pun buat nam yu jisu bau deu kon klemro dan kita ang kumta. Kim sim sngot ho ia kata ke jing kraw jong ke jing mayan ke joblay. Ia ke jing penlang yu jisu ke kepo jong ke Mary daw mensim khot. Berkadai ke jing penpau ke bakraw palat. Berke Mary ke pediang ia ke ni ke ketien naw angel. Kong ai kan lang ngagal bakum ke ketien ke jame. Bat ban pelengkot ia kata lakhat kerteng yu jisu nadu ke kitab Isaiah.
u Emmanuel, u Blay lemban ngi. Nagdagadaw nga kwa nga nong ifi walit baklay kata. Wali yung nayakran ni kita ke Christmas ke baong bakam day ka arsan tarik bakam makam day ho banay December balakay nayakran ni kita tarik ikata ka banay kita nayakran. Nay ongru bagaday ka pagan practice. Na ni klem ya practice pagan. Ni asngot ho ikane ka jing shisha yung katin ni Joplay. Bau Jisu udewi Emmanuel. Ulapau hagado. Baru ni uladon baru play. Rei ublay ulapelong ya uba unwan long do. Fi lada uklem wan long do. Lada uklem pau hagado. Ngan ong ifi gandai ke eke ba. Palat. Iga jing imjing. Takadaw nga sngo play brio gibam. Ngam jelewi gane. Fi puli na Yohanes kul nang gabaning kong gakhat gabakhat sao ko ang ini kitien. Uta uktien. Ti ulakin jado bar ula shongsa padeng jungi. Ban ngilayo kami shanya ga buram jang ka buram ga berakat ka jong ko no marway ubala kamarwe no kupa bala dap daga jingai. Bat ka jing shisha. Wala ya lat yagini stages ki kerdan jong ka jing pa jong blayo Jesus Christ. Wala yung mjubit man na Christmas na marba. Kadai ka rukom le jong ginaw man ni blay tao ka arsan tre kadai ka taga bakia mani ka taga blay sngi nang ta taga blay mo kita ki nang ta de ngam kwa bapin nai le chata nai kren ka ta nai pun klumar da dia ka ta. Ngam kuat rupa pinne Christmas na kita rukom dan gibale akum ta. Gibade shimbu Jisu kha karp santri kata ni babakla. Gibade shimbu Jisu kha buna December karp santri kata ni babakla. Kata kalau clear ka bakla ngingim le kata. Ngi snut ho igni batho tin jomble ba. Utaw tin ulakin jado bat ula shongsa apdeng jingi. Fi udewi Emmanuel ubo blay ula plan baka da ka Jingai on khat yu u Jisu la ai kerteng ba unde nong penem ka jingi. Na kita daw ha ka jing puli Bible junga na kwa bangan peni fi gane bangam dan kanu ban kren persya ini no la ni ban kren pingsan ini no. Hari ngakwa kan peni bay tik ya ka jing shisha jang ka tin ka joplay. Bahaga City ke beningkong ke jong Yohanes. Kalau nang ke beningkong ke dekat ke beningkong ke ang ini kitien kata ke balalong. Haga beningkong ia ke bengios ngau ia ke bengilayo idi ki kemat jengi. Ia ke bengiyo kami pelau bat ki keti jengi ki layo teba sepang utau kitien ke jengim. Bat eu tau jengim lapen pau bat ngilayo i bat ngia pela bat ngia tushai. Api eu tau jengim bom jekot ubala dan berkupa. Bat lapen pau ya uangi. Bikin ke jing pen pau ke beningkong kadai upau hagado. Kam ngam jelewi ki dekat Bible. Ya ke jing tho haga Bible. Bapinum kren ben. Ya ke beriu ki ba buram ki ba sngongo ya ke jing kayo Jesus Christ. Fi habang ile iki jing shekri blay teng-tengi siya yalapru wat hakisngi syuti puja. Ngi siya ang tangin niya pelong jisay yalap hakisngi syuti puja. Balay ngi yalap hakisngi syuti puja. Hato day bangi ya puja. Day bangi ya puja. Ray naman bangi ya syuti. Hakisngi puja. Tingi ngi melet puja. Ngia shakriyo Jesus Christ ngia lapyo o shakipriyo. Kadang kajing teray background yung play.
Bapini jan keleng higi jing seng ne ri jingi ni sait kham ya lap agi sngi shuti puja na mar ki khna samla ro ki alait ki nong trei ro ki babon ki alait bat babon khambon ki alait dingi alait ya lap aga por puja pitarang alait mani blai thau ngi ra blai thau ni em kam dei gata ke jing thamu jingi kam dei ke puja ga jing thamu jingi ga dei bangin ya lap Jesus Christ kan mau ke Christmas ke bangin le au December la ne bapini ar san ne pili ar saun pili ar pulai ne pili hakan no sngi ro ke Christmas ngi kam dei bangi ele ita ke pagan practice ke mong ki brio and rei kan mau ngi le da ke jing thamu ya ke bangi puram palat ya ke ne ke jing mayan bakrau chong ke jing pau jong jisu ga do angi shakriyo blay uba iet palat yangi uba a yangi ya ke jing im jong uban da wan shini seperti ban kagum khulung pila ben muduri kata pa unyan ya gitu ki mo gitu ki jing ki ba bon na pleng jing ngi kam yo ngi menta ki kon ngi kangi le hospital ngi yo jing treatment ga ba biang ngi bu ki nong trengi ai ka bang ba biang kan mau por ba kayo jisu ka ga sing oi ki mi ja ka ga yeng ba sang ga bible na do dang ret la bet hang yo do herat pet Egypt kani baro bangi ngi klate kata it jisun rengi klat no baul wan long prio pau ga do kwa iga ne bang na kren bai fi ba pindup shai tapi pule ga siti ko jong yanis ka beneng ko ngol nang sao singap ngan pule na ga khat ka bar onangi daga ni pi itho yo to men semu play ka men sem baro ba pla yo Jesus Christ bulawan ga do kalong no play ba ka men sem baro ba pla yo Jesus kam long no play te ka ni ga long ka ta ka men sem jong ta no ile pa sha yo Chris shapang ka ta ye ka shapang ka ba pila yos ngau bakawan bat minta ken kala dan pa ga pertai pi wale lan ba jisu wan ga do wale nyo pen ni kata yo pidana ga we pa ga judgment same yo pidana ga we pa ga judge spirit wang udah keren sai pi itu yo to men same blay naman ka men same bara oba play yo juskus bu wan ga do kalong no blay kadaw nga kwa mentag singi ba nong pi sa perkat ima pi ba pi ngap inga hato ka day ni em ngani ba puli na ka bible na kam day hato balay la tho ye ngani jing long do ye ngani jing power do balay paul tho yo timothy wang ubala power ga do balay ulit tho ye kata nga kwa nga nong fi kadaw bro day ban pen i baka da jing mayan ga bakraw ye kilenti blay kum no ban wan ra yo jisu ba wan long do pite balay ba unia pher na kiwe pat kiriu khoj ki badana ka pertai unia pher na kiwe pat kiriu kinong yalam niam jong kiwe pat niam ka pertai uplay chengi udai upada wana do dang kalong pada katangi buram ngada buram bahai kata ngakwa bapin sngut hu igani ka bang keren igani ka por bapinum shu keren ka chabalap bapinum shu keren klumar ngakwa bapin ngam jaleo naya bat itu sngi ya itu ge ngakwa bapin yo i bangi syakri yo play kar kong nong rim ka beshisha jong tin jong play ngan puli ko bagi khat ka ne ka por kata ka dei ka siti shi ki nong rom ko nong ko pra snap ngan puli ka ne ka por khat balai namare ka ta ka ba ka hukum kam shimla ban le na ba ka tlat na ka ta ka do uplay da ka bola pa yo kon jong hi ha ka dur ka do pop bat ban long ka jingnya na man ka pop ula penrem ya ka pop ha ka ta ka do den da wan long do bau sala ban job ya ka jing long do
Baga hukum ganum dan bor so namar ka hukum bat ka do kan itu ipigi lang percaya ka mancong play. Namar daga do hi pinum la man hokongo e ka hukum ka jong play. Takda wan long do ngo Bible ni nganda pulia bahai kan ni wang. Namar ya kata ka baga hukum kam shimla ban le. Kam tip don gi briuru gi bom snut ho igani. Dadakani ka jing tho jong af so pol ka bakla tin niap le kum no kan. Dan gi berperkan ba ngi persyai ka hukum ngi penrem ka hukum. Ngam persya tang ba biaban snut ho ka apply kum no. Kum no ka apply ha no kum ka try kam. Namar ha ni ka khadru uong hi hang ni namar ya kata ka ba hukum kamla ban le. Na bagala tlot na kata kado uplay da ka bola pa yu kun so o ka dor ka do pop babalong ka jingkinya na mar ka pop ula penram ka pop kata kado tisa puli mo pi sa penshai ai play ni o jing shai mot panong mo pini o jing shai no play ye ka ni ka jing long do ye ka jing pen pau yu jisu ka do na mar ngala kut ka por tu nga tingin ni tuai bangin si petang biang ni ka jing kai ko try nga ailot shme ka buram na mar ka jing shai ka jing lam ka jing iet ka chame Pamihika ingi gini kaktian ka jame banginum pa isya babakla banginum le igabam day but banginum kiarpat na gabaday man nga dangit ablayman kerkhui gini ka periodo kaktian ka jame mende yoburam ka intruay kakertang ka jong chisung itway amen to blayin kerkhui pi ko blay shimon